Iro itrai sesit pat ngai ku play pi baro ha kerteng ka tiang tam ko jong jisu te don nap teng jong pi la request nga bangan ai ji kai leng ba ki jing ye thok khana te nga ru nga kwa anwan ra sha pi ko ke jing ye thok khana ba ka ke jing ye thok khana kan long pat ke jing kai yengi lang baro te la don wo ibriu briu spa ba ba udon shipun kinong tre udon kinong tre ki ba de ban let tong udon kinong tre ki ba de ban let tho dieng man sat jan man sat ye man chet jing shet bat kum ta ter ter te ha ko ke sni u la ong tip ki tu kinong tho dieng ki jonga ki le ayu shu ngan det pet ye ki khindiat te onda ula let pet ye ki te ula yo sngo ba ki dang ye kren hang ta ki ye kren ba o don we ding ha po klau ba kren briu bat la da kumno tada ya yo ban pom yo tau ding un so ong wat nam pom ya nga hanre bijli ya katangan sa ai ke ka ba me kwa te utapat ula yo sngo ka ta ong hanet bat bet ya uta uding bangan long barius pa komba kila ya kren ha kata kajing ya kren ki ong ba la don we ru ubala shem yo ta uding te henry omiat ho brio pat ba uta uding don ha e ba uta brio la long barius pa te uni brio ha kata kajing singo la lot spa wat ha ba la don ka spa ka pau shibon ki shakri ki jong u shibon te henry wat la kataru ula singo kwa palate kum la shai ula ong kum hadina tapat ule kum no ula let bani kendo igini bat ul ong la shai ngan sa shuti pi baro arngot te mdan kam man tho dien khe le no shiyeng man ta kamien amang a shuti la shai te kini ru kila le shuti bat pat mas ta ula shim yo usde bat ula ong ba ngan let buat yo ta uding te ula let pomi ti ding ki ba bon ha ta ba klau te mdan we ru ubakren te hadina tapat ukendo ulap yau tau ding we hamar sin pom tau ding keren breu uang wat nom pom ya nga te uang la de uni hiu tu ding te uang te bangan nom pom ya me te men ai ayu ya nga te uang me kwa ayu te uang kwa ka ksiar shikhiu te uang to ngan ai ya me ka ksiar shikhiu tang ba bijli ya kata ngan pan na me ka we ka ba mi iet ba ka ba don hasinda jong me ka ba long ka no ya rap jong me tu la perkhat lesse ka de ka lok jong nga hi le ayu hi ka lok la dang ala don ka spa ka phong la don ki shakri ki shakor am ta don kam e ta ka lok tu ong shim le re tang ba men ai nga ka siar shikhiu tu tau ding ru ula ai ya ka ta siar shikhiu ba ula le chieng ula khat e ka lok ta jong u ba ula khat na pa surok wan kemema ba ngalawan ra kadi siar ba kum ta ter te ka klemmi te ula kemau ula shim tu ding thara ta om le re te hadin tapan ula sedang hadin tapan ula lut kata ka siar tu ong ngan let biang shau tu uding bangan yo biang ya ka jing dan kam ka jonga bangan pani ka ek pangakwa te da ula let shau tu uding ru ong me kwa ayu te ula ong ba siar biang yang ngana mar bangala lut ka siar ka jonga te uang te kamot uang ta uding uang te kamot me haban ai yang ngate me long lak loy ban ai ka ka bangan pan me te uang hoi pan me kwa ayu uang kwa ai ka jat ka jong me te uang shim ka jat ka jong au perkhat le yu hi ka jat habanga nga yo ka spa ka phong le yo ka siar ka rupa te kum ta ula shupar kum ta ula poshi ula ra ka siar te hadinata ula bu da kanong tre ban pen kem kejat yu ban pen bet pen biang na dong sidong te kan ni pat hapo kan ni ka briu ko angka de ko kum ta kan ni kanong tre ka sedang ban iben yo ni na ba ulong briu balalot spa wat do e ka lok ru sngo salia do e ka kejat ru sngo salia tang na ka banta ka spa te hadin nang to pat ula let biang sha ka jaka ula let biang sha ka jaka bat ula let pan biang ulong ai nga yung bangla ka he bah te utapat udiem upang bijli ya kata me deban ai no ikiti ki jome bro arteli te uruang dan kam le iu ka ti ladang ala don ke yeng bangla ngadon ki shakri ngadon ki shokor ngadon ka spa ka uru ula ai bat haba ula ra kata ka ula let ta sapo yen dan ula let ta sapo yen ti la shura ki shakri ki jok u na mar kejat don shuk ti don shu bat haba ula let yu i pen mani kata ka nong tre bakala shong ha ka khet
kajong u ha kajak kasyong kajong u te u la hukum nang tau wang are bale phale sama ko ne bale bisyong kajak kasyong kajong na han re kata pa kalale nong senchar hang ta pa kal ong kadako shim ka khoi ta sakri ber khoi ong shim khele prat yang ni bro shau tu dieng uba u julet kan te kitaro kira udah pernyan sakat no kan no umla nama balik ti rumdan kejar rumdan bat kila ya le prat yo shau tu dieng bat hang ta ula kala kebut ula ong ngaladu no ikalok ngaladu no ke paru khatang namar kaspa ka phau uyam hang ta hanre ladir than kata ko por ka jong ula do lot ki paru khai ula de la ka jong ka jing im tang namar kaspa ka phau te ka jing hi kai hang ne ka bangi yo kalong ba kam de yangi bangin kwa spa jubor bangin rius pa kamlong ka babakla hanre bangin shu kwa jubor ka spa hadu banda dino yala ka jong ka jing im hadu banda dino ya ka lok la jong hadu banda do no ki ki jat la jong kamlong ka badai bat bon ba ki brio ki de no ya la de tang namar ka spa ka phau pikmau yu isoru tang namar his bol ka serwa u de no e ka jinglong men ka jong u badan bon ki brio ki bad de no wadi ki bahiyeng ki bahasam ru ada ekran kum kini ki brio ki ba le kini ki kam bomman ki kam aksu ki kam men sho no tenga yu i wat iki khon la jong ru kimma te kam de yangi bangin kwa spa jubor bangin lalot spa jubor hadu bangin na dino ila ka jong ka jing em padon bon ki brio tang namar ishi phouting karu kim salia bakin thok kin shukor haki yo ki hat ka turu ka de ka baki dino ila de ha kaspa ka phau henre bon sin ka jing de ka jong ki ka penjot no e ka jing em ka jong ki badon le ki badu e la ka jong ka jing em ru tang namar ka spa namar ka ta to ngi nam long kita ki balalot spa hado bangin da de no e ka long renyang la jong don bon ki bre ki bede no e ka long renyang la jong ki penjot e ka long renyang la jong tang namar ka spa te ka long ka babakla la rangi kwa spa hado bangin da penjot no e la ka jong ka jing em te tang ini jing kai baling kot lang bagari ka jing ya thu khana to ble lo ban kur khui philang baro ya ro itrai